na ka jing ther jong ulap ba lapsan kalawan ra ya ka jing ko ba jing thut ka bajur hakalai kawan habaro asilanter usurok ba NH6 jong ka East Chanti Hill District khantam le hakibanta badangya ka jing sna bat maramot ya usurok lingba ka ni ka video pinyo iya shibun ki pung do kha ki badang shumi thamai hapdeng jong usurok ba NH6 ka jinglong jingman jong usurok kabu jingma shibun ya kalek kawan jong ki pajba ba khantam ki kali ki motor ki badai ban ya usurok ladakat syaba phai pinyo i tang ki pungret ki ba sisin pe la ibiang ban syong khwai do khat ani do thli ru kumta leng ba kan ka video lakan tu ya kinong le nong wan bat khamta me ki driver ki banya kali fence ngau bha banda fikir bha bat banam kar khi than thnang banam ni kano ga jingjia bas kosi ya phi bat ya ki wai ru kunjo tangkum ta khublai shibon drive slow drive safe sanang ya pe ya ini video tar hadu badakut khnang ba pen yo i ya kitu ki pungrit ki ba internet ba don hapding surok